Good morning. Hak baning kong ngapen pau ya kejing sungungu yu blay bau sya engi u ai hangi ya kini kesngi ke babha kesngi ke bakentang bakum ki banget ni yo ban syakri bat ban mani yo u. Sashi sien pat ke jeseng kena balang Presbyterian boxe ke pediang sobha ya pi barok ki kun hep kun kena bat kum juru ya ki para banget hi barok syakni kejing syakri lingba ke YouTube channel jongga balang. Nga ai kuble ya pi baro haka kerteng ke batiang bat ke badon bortam ke jong try bunong penim jongi uji sukris. Haswa bingin yat syakmat tungin ya pendam lang haka jing dwai. Ko kupa jongi ubaha pening ni wan hajan jong me ni ka step bat ngi aingu ya me ko pa mamilaya lam yangi barok shi tayo mengiyo ekani ka por ka baminta ban syakri ya me pa be ni duai bamen yalam yangi nadu kani ka khlemat hakani ka jing syakri ka jongi yakinong shim benta barok ya ka por ka barang sa barok to ai bekini barok kin long ki bayalam do men sim bu khoj jong me trangi duai ru Bakini ki eke baro ki jing pendap kin long na ka benta ka burom ka jong mehi shimti ya ka program ka bang sa baro ni try ni IT bangi shania alot hakik sangti badon botam ka jong me sngo ko try ju khon kar pa jonga ma biki pop kiring kang baro haka kerteng unchi sunga duai ngapan amen. Nginyat syakamat hak jing syakri ke jongi hak bangin ya ruai lang ya ke jing ruai ke ba sanspa kendai pun rio bat sanspa lai pun nyo bat hadin jong kani ngan kerpa i wei ni perlok samla i Mr. Dover Nongkla ban yalam hak ba pulis dang bat duai. Ting shan nong jisu ting shan ten shan be kum shara green min ching shai kala her ka per thai kala dum te tu ting shan ha ka yen ka jong pi klem sgo le ran ting shan ong jisu ting shan ki jong a la da pi men jingot kata ngam sgo ba na bo nengan ko mi la penting shan ha kish nong ki jong pi klem sgo le ran ting shan ong jisu ha kish nong ken dong bon jat ki jing snew shi sha ki ker sao dong pop ker do bat sgo si te tu ting shan ha kari ka jong pi klem sgo le ran. So bangin le yublay ka jing doai an puli naktin ka jong blay an puli siya nakasam ka bisi spalay penrio ka dekhot ka paningkong tu aingu yu try namar ulong babha na baka jing is na ka jong u kane bam jukut an puli siya ka siti siya ki Filipi nong ka baar ka dekhot ka ba khatar kumtate ko heb ba ye jonga kumba ha kasngi pila aingu omtang hakmat jonga henre menta kham tham hakabangam dan hakmat ken to trei depno ya ka jing pen em jong phi da ka jing shap ting bat da ka jing knyu an pulis ka sithi sa kinong theslani baningkong nong ka basan khot ba baningkong ba arot balai Nre sepang kita kipor bat ki ayom ko para bangit pim don kam bantho ai happy namar pitep yatep biang ya kata kasngi utrai kan wan kum unong tu menmit katba kidang ong kajing suk bat kajing sngo skem bha enda kumta kajing jot bakendit kan ngat haki kum kajing suk khun hakabriu kabapun khun an pule biang na u gospel kat kum Yohanes kol nong ka papra kat ka balai phuwe bar ka balai phuar namar kata ujisu ong ha kita kijiu ki balanget ha u
Lada pi yai sa haka ketien jonga pilong ki senran jonga dasisha bat pin itu ya kata ka jing sisa bat kata ka jing sisa kan pelaj no ya pi puli kitab jing pen pau kalau nong ka balai ka dukhat ba arpho hakmi ngayeng ha ka jing khang atiet lada unu yo sngo ya ka ketien jonga bat un play ya kata ka jing khang nganaman rung hapo jong u bat nganya khawai mit lem bat u bat ma u lem bat nga Bangan puli bakat duk ka sam kalau nong ka belai pusau kalau kau bakat perah. Utrai ulong hajan ya kita ki papai donut berpen im ya kat ki bas ngosi ka mensim. Dengnya doai. Haleluya trai bayin. Trai ni mana kamat jome te trai tang ka jing yero te trai ni ashmi ka jingu te trai baka ei ka persat mesim te trai kan ai bi tang ka jing yero me te trai ka notam te trai ka balang ka jome te trai trai mana kamat jome ngingu ru ku trai melong nong kersiu jongi baru nong bu thia jongi te trai meong te trai bangin yai sa ban me te trai la habang yai sa ban me te trai trai ngi la ngai te trai ko bo pol ong te trai ngi la le ke ei baro te trai Wadap dengan jing bam yo terai ban yo rung ska yeng ka jong me ring la le ka tak ka jing em ka jong yi terai ling ba ka jing knyu bat ka jing shap tieng te terai ban me ong ni te terai ji su be bangin mani te terai me ha wei si te terai halor lum ne halor temple te terai ring ta ka jing men genja men sim ka jing shisha te terai baring te terai ka men sim jong me udang don ba te terai ban ni ba terai ka ta ka jing shisha ka jong me ka dang don te terai ka ti ka jong yi kat bangin dang la ban plit ki khmat te terai trai ngi duai te trai masa si sien te trai ben de tang men sim jong me te trai bala pen khi te trai ngi tang men sim jong me la pen kandu yang ngi te trai ban ngi te trai hau Elijah bol Elisha te trai bokum no shaban lin te trai Elijah u Elisha la kerpat te trai kata arsha ka benta ka jing pen sle te trai bi ngi kerpat ka ju te trai namar ki jim kular ki jong me te trai ki long ho oj bar amen te trai Trai babha trai bi ni wana khmat jome te trai hak ni ka sngi trai mangitang penan burom te trai kerteng ka jome hoi trai ngi yo menta ka sngi ndai trai mela ai ngi kalat man ka sngi trai bin penan burom ya kerteng ka bakhoi ka jome te trai ngi ngai ke trai ka balang ka jome hang ni te trai kanam long te trai ka basu samthia na la yo thia om ka bayap ru te trai ndai ka dalong ka sha ka ba im trai ki pat lang ki jome te trai ba trai ngi duai te trai nam ta jong ki te trai bo man sim jome te trai yalam ya ki te trai man ko bori ki te trai baki la te trai ban long ki bas ngorit ban shong haki kechat ki jong me te trai jisu bakin wat kin yam te trai shame hoi trai me ong te trai ka sam ka nong ka ba lai pu sau de khol pra te trai kita ki ba yam shame trai kita ki ba pai do not chi sha te trai ya kita te trai me wan ban em te trai ya kita te trai me wan ban ai jing im ai men sim te trai ba kita te trai me the buk ka jing snake ka jing ai ka jong me te trai ba trai ngi duai te trai ne ka por te trai ba ki bre ki ba pe ka ne ka channel te trai ba ki te trai ki nam long te trai ki kristan ki ba ki psu ngap ki tin ka jong me te trai hen kin long ki no long le te trai namar me long te trai ba kita ki ba ngai te trai ka jing ngai klem ka jing le ka long ka ba yap te trai hikai ngi te trai bangin stand out te try kan ka pathai try bangin fit in te try baki society but ka social norms jong ka te try hendringin yang persya ki try baki brio te try jisu kin I ka dur ka jong me te try kin I ka jing em ka jong I try kin I ka gospel te try ha ka jing em ka jong I try hoi ka gospel ka jong me te try ka long sha ka bersa ka ba pende ran try ki ya kita ki bam sut nyo te try ka hendrai hangi te try ka gospel ka job ka jing job ka ding phla ka jong me te try ka long ka jing em ka long ka jing men toy bar ka long ka jing em ka bam jukot ingi te try Bakat no terai ngin long ki ba up te trai bangin syam ye me te trai kan no long ki ba ki wen te trai ladang im yo te trai ban I me ka ta ka sngi te trai ndre trai pen kre ki donot ki jong I te trai pen kre ngi te trai kom ba me pen kre ya ki Israelites te trai ha ka sngi jong u ha ba kok te trai ha me ong te ki te trai
balai tetrai methe kata ke jing sitom haki tetrai hendrai methe ke jing sitom tetrai padang ki jongi ki banget ki jong me tetrai khang ba menyo jet tetrai men prang yengi tetrai hakata ke jing wan rong no ke jong me tetrai prang yengi tetrai prang yengi bin nang la tetrai ban yang scam ban yai ne tetrai prang yengi tetrai bangin yang scam hakalor ke jing shisha ka bolong tang ka tin ke jong me tetrai bangin long shisha kita ki so wan tetrai ki be sno lambat me tetrai jisu ku memang haka kita gospel jong yo ne tetrai ngin long shisha ku ding so wan tetrai bagi ba me long sa tau tnat bangi long kita nat ki jong me tetrai trangi de duai tetrai ba ka tin ke jong me tetrai kan no haka do no ke jong tetrai ba ka jing mut ke jing berkat jong tetrai bangin nang la tetrai ban it eme de ka do no barot ka jing mut barot ka bor barot tetrai berkem ju tetrai nang la khamtam tetrai ban it ki nong shun ki jongi ban it ki paramarjan yengi kum bangi it jela di tetrai ba trangi duai ru tetrai tang ki nong keren tetrai ni doai nam taki syakri ki jong me kumjuk khani ka balang bat kumjuk ki banget hi barok tetrai baki tetrai ki nang na ban yeng tetrai men ah ki kata ka jing double portion jong kata ka jing the jong men sim jong me tetrai baki kin da yang scam tetrai baki kumjuk tetrai ki nang la ban sapriang he gospel ka jong me tetrai hoi bun sien tetrai baman ule ban tap lut tetrai ka jing sha barok ndrai trai ji sungi da duai tetrai baka jing sha jong me kampat kut tetrai ndrai anjena bela awan tetrai men long shisha kata ka jing sha kita ki bla lendet no tetrai me kita ki bla jangai no na me tetrai batrai ndrai me le isen ai tetrai ki menang khot tetrai ki ni i tetrai duk ni ki sngi tetrai ka kti ka jong me ka kti ka badan bor tetrai ka ban khia tetrai halor jongi bagi nang la ban yang scam tetrai detang mam i tetrai babat ingi mangingim don bore terangi long ki batlot tetrai klam me ndringi duai tetrai ka jing pen khia ka jong me tetrai halor kali kari ka jongi halor ki men sim ki jongi tetrai bangin phai no tetrai mem ong tetrai bangin kala ba mut no tetrai bangin wat ye me tetrai da ka don barot tetrai trai hi ka yengi sa sin tetrai bangin nang la ban wat ye me tetrai da ka don barot tetrai da ka jing mut jongi barot tetrai ba da ka bor barot tetrai hoi bakar din bangin lang la ban it pa jame da kini barot lai tetrai sa sin tetrai ngi duai tetrai men hi ka yengi tetrai bangin la ban shong hi ki jat jong me tetrai ka presence ka jong me tetrai bangin snow thu tetrai ka jing don ka jong me kadang long lang bat ngi tetrai adu ki sngi bakut ki jongi adu ki sngi jolong temen ki jongi adu ki sngi ka bawai no tetrai ka ni ka perthai tetrai bat scam tetrai ki tetrai bat yingir kum ju tetrai bat rangi duai tetrai men ker khulung ba ka ni ka por tetrai bemel IT hangi tetrai binang la ban penen prom me teng ka jong me tetrai trai sngo tetrai jing duai barit jongi tetrai bat ai ka tien ka jong me tetrai kanang yai sa tetrai ko memel akular tetrai ki barok ken khilam lut tetrai hen ka tien ka jong me kan ne tetrai trai ngingu sa sin trai pemiju map trai ki jing trot ki jongi mesam he jing jongi trai sngo trai ki jing doi jongi barit trai but sngo trai ka por na sai trai bro khon ikni barong ipan pa ak tengka ba em ko dan bo jong trai no em jongi Jesus Christ amen Tinga ai kublei ya i Mr. Dover nong klau bar nganget scam ba ublei unang yai pendon kam ya pi nang ni shakhamat hakajing shakri ki jong u minta ngila yo ngin poi no shaka wei ka binta ha ka bangin yo sngo no ya ka jing kren na inong kren i jongi ha ka ni ga step inong kren i jongi idai i miss haka milam phla mauro idai ru i secretary jonga je seng khana bar kum joru i wei na inong hikai jonga school pen pau ti hashwa bingin yo sngo ya ka ni ga khubor na i miss haka milam phla mauro ngan kerpat ya ka praise and worship team bakan yalam yengi hakikat to ka ni tali ki jing rai kum ka jing pen khre ya ki do not ki jongi Simtalang ini kapor maniro bapa mani teng ka jong try simtalang bat ki action sa ka jing rai ka teng deep rise out smile rise out and I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven and you're releasing, and we will never be denied, 'cause we're staring up deep. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep water. We're gonna dance in the river. Dance in the river. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep water. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Deep rise out,
le say sin ka verse man kong I've got a river. And I've got a river of living water, a fountain that never will run dry. It's an open heaven. It's an open heaven. You're releasing, and we will never be denied. 'Cause we're staring up deep, deep wells. We're staring up deep, deep walls. We're gonna dance. We're gonna dance in the river. Dance in the river. We're staring up deep, deep wells. We're staring up deep. We're gonna jump. We're gonna jump in the river. Jump in the river. Deep rise out. Deep rise out to. Deep rise out. Deep rise out to. We cry out. We cry out to you, Jesus. I said deep cries out. Deep cries out. Deep cries out to. Deep cries out. Deep cries out to. We cry out. We cry out to you, Jesus. Kung akin ikapon ngilip how the actions we don't need. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to the right. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 jump in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to. We're gonna dance, we're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 dance in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go to. We're gonna jump. We're gonna jump, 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 jump in the river. Jump, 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 jump in the river. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, then we'll go. We're gonna dance. We're gonna dance, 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 dance in the river. Dance, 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 dance. If he goes to the left, then we'll go to the left. And if he goes to the right, we're gonna shout. We're gonna shout, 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 shout in the river. Shout, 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 shout. Deep rise out, deep rise out to. Deep rise out, deep rise out to. We cry out to you, Jesus. Deep rise out, deep rise out, deep rise out to. Deep rise out, deep rise out to. We cry out to you, Jesus. Rise up and praise him. He deserves our love. Oh, rise up and praise him. Worship the Holy One with all our heart, with all our soul, with all our mind. Rise up and praise him. Verse, let the heavens rejoice. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing his praise all over the land.
everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him, up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise, rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Let the heavens rejoice. Let the heavens rejoice. Let the earth be glad. Let the people of God sing His praise all over the land. And everyone in the valley, come and lift your voice. All those on the mountain tops, be glad and shout for joy. Rise up and praise Him, He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Say, rise up and praise Him. Rise up and praise Him. He deserves our love. Rise up and praise Him. Worship the Holy One with all your heart, with all your soul, with all your mind. Rise up and praise Him. Amen. Good morning. Nga ay ngu e yu blay wala ay nga kanikalad banyo ban sam yu ka khubor na kaktin ka baim ka badan bortam ka jong u hapreng jong pi ki hap ki berat baro kat ki bala ban shashkor ya kani ka khubor tinga kwa ipi iwe ba penya shong khop penya shashkor bha ke ka ba u blay udon ban kren hapreng jongi ha kani ka por tingan kali pi ka we ka jing kali pi kwa ban long ayu la shai anda phila he Pila ban ong ani mis ikali kum kata ka jingkali hakani kapor pandemic kapor covid day tip day ban long ayu namar let school show let class show day let bon na preng jong pi kimla show ban join ki class thamai te pi dan hapreng ka jing khuslai bat phim tip ka ikaba pi day ban le henre ngat tip bat iwe na pi kwa ban long mano la ne pi kwa ban le ayu andala shai pila he kita ki jing kwa ha ka do anot ka jong pi ba pin le day pila ban ong pi kwa ban long doctor pila ban ong ba pi kwa long nurse ni pila ban ong pi kwa long nong ruai nong tem but kham tam e menta por pandemic ni ishi pun ba day ki video sani ki dur ba ki briu ki shat jing shat day te le se bun na preng jong pi anda pila he la shai pi kwa ban long kita ki cooks la ni ki nong shat jing shat te wat la kata ru baro ngi we ngi don kita ki jing thrang la ni ki jing kwa ha ki do anut ki jongi henre ka jing kali kalong ba kum ki khon ki jong uble kita ki jingkwa ki jongi ki ya hap ne em bat ki jingkwa ki jong uble te hakane ka sngi nga ka khubor na ka ktien ka jong uble ha ga jing seng khanna la pen shong nong rem na ka ktien ka jong u ka bangi la ban shem na ki kitab u Jeremiah ka lenong ka ba arpu khandai ka dokot ka ba khat we te hakane ka por ngi le lang ya ka memory verse ban nga kwa ya pi we ba pen ya puli len det bha ya kani ka dokot namar kalong ka batun kam e ha ka jing em ka jongi tengan ong suki ya kanika dokot le singa numla bani osngo ba phibut na din jonga henre nga ngit scam ba pin le ya kata tongin ya ong lang ya kanika dokot
naba ngatip ya ki jingmut kiba ngaperkat syapang jong pi ong utrai ki jingmut ka jing sukken ti om ki jong ka jing snew ban ai ka jing kermen ya pi ha kapor bakut jong pi Tingangit scam ba pin puli bha ba puli lendat ikani ka dukot ba kani ka dukot ka crunch pang ayu ka crunch pang kata ka jingbut lani ka plan ka ba ublay udon na ka benta ka jongi ba kata ka plan kalong ka ba kumnu kalong ka ba suk kalong ka ba bha bat om jong ka jing snew pidi ban kan mau bha ka we heb berit ba ki e ka bangi yo nu ublay lani ki plan ki jong ublay ki long ki ba bha suda kim ju day ki bas new takadaw ngi di pensyanya bet ha ka jingyalam ka plan ka jong u dengan dia tu ye piru por la menshwa por bangadang rit ko ma pm ngasit kwa ba ban long doktor merat namar banga e bhai ki merat dei tibat nga it kamtam e ki miao Henry hakapor class 12 nga ng kwa ban shim ya ka science subject ti Henry pat haka jingyalam jong ublay pat namar bangi don kamban shim science ban long doctor tangba ha kata ka jing duna i marks jonga ngamyo ban shim ya ka science subject ngahap shim da ki we ki subject but mentapat ngalong inong hikai haka college but nga aingo ublay baka plan ka jong u yang nga ban long nong hikai kalong ka babhab namar banga banikai kamtam ha Sunday school ngayo banikai ya ki hep ki berit ha cradle roll de ka plan ka jong ublay ka long be ka babha na ka benta ka jong ni wat la ngila perkhat dakum we dala de Henry ka plan ka jong ublay ka long dakum we dengan itu ipi we jing itu kana la don uta we ubreu uba kerteng unit sind ti unit sin unadu pa udang red ula kwa ban long upilot tingatip babaro na pedeng jong pipitip upilot ude unong nya yaki aeroplane dei te ha kapor ba uda dap khat saus nem te ulet yele kai sha kitik shaki than badon yor lani snow dei te ulet kai ko we gajing le kai ka baki khot ka sledding kata ka sledding ka longkum ka lentang ka ba ka ding lentang ha ka ba ki shong kita ki khna ha kata ka lentang but ki slide chapo ya ka yor lani snow dei te ha kata ka jing yele kai ja kum no ka don ka accident ken te uta unit ur mensau bot ula mong ya ka kejat ko jong u te ula hap ban shong hospital ula hap ban sa hospital bun tayo bat bun benai bat anda ula jam nang ta te ula let ban betengi ki jing puli te anda la dep class 12 ukwa ban long uta fighter pilot uta fighter pilot ude unong nya ya ke aeroplane ban ya let mai ki nong shun ha ka sun ken omde ban ya let ma ha ka khndo ya let ma ha sun daki aeroplane ukwa ban long palat uta te kumta ulale join ya ka ban long shipai but hadin kata ulet ban long ta fighter pilot tamba ja ayu shwabu enjoy ni kata ka banlong fighter pilot kata ka gejat jong ka ba ula among ha kapor bu khat sau snem kala wan biang ken kala among biang na jo but kita ki shipai ki bahalor jong ki ong ba kum kani ka gejat te unum la banlong fighter pilot namar ban yele thma ni ha banlong ki baklan ki bashat bom don ko no ka jingpang dei namar la da don jingpang la da don jingmong ha kamet ni la ban yap shikende yele thma dei takada utau need sin klem sha show you ban long utau fighter pilot Henry ula susi pha tangba ude ubreu Shania ha ublay, but ubaduay ha ublay. Teka eka plan ka ba ublay udon na kabenta ka jong ka long ba? Ulong hi pilot, uday normal pilot banya eka aeroplane, tang ba ublay ka lat na kabenta ka jong ban long missionary pilot. Teja ayu ulong missionary pilot ha kari Ecuador kabadan ha South America ha ki snem khat khandai spa san po shaneng. But ha kata ka jinglong missionary pilot jong uyo ban ra ya ki jing ba mi ki jing di uyo ban ra iki dawai ki dashin na kabenta kita ki nong shong shnong ha kari Ecuador but kita ki nong shong shnong ha kata kari kilong ki badok but ki badon kam ka jing yarap te ha kata ka jing ai jing yarap ka jong u ai ye ka jing yarap
ba de ya ka do badru uyo ban ya lap syapang uji su uyo ban ya tho syapang uji su ha kita ki breu basong ha kata kari Ecuador dei disngap kata ka plan ke jong u blei dei ka plan jong u ban long fighter pilot ka klam long ulong pen ban u missionary pilot kumba mon u blei ta ka daw ngi di ban shanya bet ha ka plan ha ka jingelam jong u blei bar namar ba u blei u ai bet ka babha na ka benta ka jongi te ha ka ni ka por ngin le ka ikenja spelling test mo ngat pi baro pinang ya ka spelling jong plan dei PLAN tingin pet iwe idak but ijing mud ha ita idak kanang bapin so thu bha lada fi board yakini south li ki ka plan ke jong ublei ka long ka babha sudah na ka benta ka jong pi tongin pet ya udak ubaning kong P ka yang na ka benta pray lani duai te ha ka Bible pareng ka kitab Jeremiah 24 lai NLT ka ong pray that the Lord your God will show us what to do and where to go. Kamut kumno kani ka jing ka dukhat na ka ktin ka jong ublei kamut ba ngi dei ban duai ha ublei kanang bangin tip ka ka bangi dei ban le bat shanu ngi dei ban le dei lada om duai ngi la shu le klumar ngi la shu ong akwa kani ngakwa katai henry klem duai ha ublei ka bakut kalong ka ka dika failure la ni kanum long ka babha suda henry ladang ibu jing duai ngi ong bet long kamon ka jong me ablei hangta ngin sa su thu ka ba ublei udon na ka benta ka jongi ka bangi dei ban le bat shanu ngi dei ban le tingin pet sa udak ubaar kata ul ka yang na kabenta love God lani je ublei ka kitab Deuteronomy lai pho khan reu bat nganu pulelut ya ka ni ka dukhat barok ko we namar kala kham jrong hen ka ong shapang ba ngi dei ban je ublei utrai ujongi bat ngi dei ban sumar bha ya ka an ki hukum ki jong udei te ladang ile kum ta ke ban saja ningkong ngin yo ya ka jing im kabaar ngin yo ya ka jing roy bat kabalai ngin yo iki jing kerku te ladangi ju ublei bat ladangi bod ya ka ktien ka jong u ngile ya ka mon ka jong u kita lai teli ken sawan ki jing jongi bat hapeng kita ki jing kerku kita ki plan ki jong ublei ki long ki baphana ka benta ka jongi dei te hak ka dak ka balai ka dei ka yang na ka benta attentive lani shashkor dei nganget bon na preng jong pi ki haberit ki sngo bhai ka nika ktien attention dei ha class menshwa philet class lani lesse menta pidon kini ki online class ki nong hikai kin ong ye pi pay attention keep quiet ka bomut kumnu lada ki ong kumta kamut pi de ban shong khop pi de ban shashkor ki jing batai jo ki no hikai lada pi ki ksan lada pi hala lada ong ki no hikai kum takan ja kum no temut pin do de iki work pin do iki homework pin do iki lessons pin do iki pun ki jing batai jo ki no hikai ban ja kum no da long kum ta dala di por test por exam pat unum tip ke ka ban tho ke ka ban le de takadaw kani ka jing sha score yaki nong hikai kum jo iki kimi ki kpa ka long ka bayarap na ka benta ka jong pi te ki prober lenong ka basaw de khot ba arpo ka ong ko khon to sha skor ya ki ktien jonga to pendem ya la ka skor ha ki jing ong jonga te kini ki kani ka khot ka de ka jing sneng jong ukpa ya ki khon te kumba ukumba ublei udi ukpa jongi uba peneng bat ngi de ki khon ki jong u ngi de ban sngap ya ka ktien ka jong u ngi de ban sngap ban sha skor bha ya ki jing ong jong u tang lada ngi duai ngi ju u ngi sha skor bha ya u tingin sa tip de ka bangi de ban le bat ka kata ka plan ka ba ublei udon na ka benta ka jongi ladangim sha skor ladangi ong bet nga kwa bet kat bomon ngam tre ban duai ublei ngam tre ban le kumta hendrei kata baro kan saya lam shaka jing bakla kumta ngi de ban sha skor ka ba udei ban ka ba ublei udon na ka benta ka jongi te udak ku bakhat do un
kayeng na kebenta no fear lani om day ban shapting menta le khamtam pandemic hakani pandemic ni ka por covid-19 ngibun ki jing shapting day ki khna school ki myo ban late school ki khna class ki myo ban join ki class khamtam kini ki khna class 10 ki khna class 12 ki khna degree ki badang shudap ki final exam day ki kwa ban let shabar ban puli shabar lani bun ki dreams ki jong ki day tang bah hakani ka pandemic pat kala pen julor kita baro kita ki dreams henry pat ka ktien ka jong ublei ka ong bet ba ngim day ban shapting ti ki jing roi sam kala nong ba shis pa khat pra ka do khat ka ba henry ka ong utrai u ha kalyang jonga ngan om shapting ubreu ula ban le ayu yanga sangap se what us aim de bet ha ka long ren yang ha ka jing kraw ka jong ukum us aim de udwai ya kani udon ka confidence ting kyu namar balai namar utrai udon ha ka liang jong u but utrai udon ha ka liang ka jongi ta ka daung im de ban shapting kita ki brew ne ka e ka ban saja namar ublei udon ka plan ka bahana ka benta ka jongi de bon na pedeng jong pi ki khon samla le asia kum kani ka por pi do iki kam ki jam de tang ba om ju de ban shapting pidi ban dwai pidi ban eat you blay pidi ban shash kor you blay but pim de ban shapting namar ublay udon ka plan ka babha na ka benta ka jong pi te kani ka jing kren chapang lai teli ki aka number 1 ngi de ban shanya la lut ha ublay na ka benta ka plan ka jong u la dangi shanya ha ka plan la jong de nginum la ban de e ru em ngin sa kin sa kulmar kin sa jot bet ta ka daw ngi de ban shanya be ha ublay un ya lam yengi tingin kan mau kito sau teli ki dak de plan pray lane duai l love god lane eat you ublay a attentive lane shash kor ublay but n no fear lane what mum today ban shapting ya ka ru te ki proverb kalonong ka ba khan riu ka dukhat ka ba khandai ko ong ka donut ubreu ka perkhat ya ka lenti jong u henrei utrai ubayalam ya ki jingjam jong u te ka balai ngamut ban ong ka kren chpang hakani ka liang ka jong kani ka dukhat ba ngi dei ban shanya bi ha ublei ho ngi la ban don de ki plans ki jongi ngin le kani ngin le katai henrei utrai udei uta ubayalam ya ki jingjam lani ya ka lenti ka jongi takadaw ngim dei ban khuslai ngim dei ban shapting ngin chu shanya bi ha ublei udon ka plan ka babha ka bom jukut na ka benta ka jongi iwei pi iwei tungin ya pet lang ini iwe i video jing rai ibaret i action song na kabenta jong pi ki hap ki baret kaban pin pau kaban pin i kumno ba ublei udon ka plan ka babha na kabenta ka jongi tangkini ki kentin na kabenta ka burom ka jong ublei amen. I
Tinga ai kublei imes haka na ka benta ke tu jing kren ke jong i. Bat ngangit skem bangi baro ngila syak skor ya ke tu ka kubor. Ke badalong shisha ke jing hikai yangi nadu ki hep ki barit bat hadu ki bala he lasan. Nga ai ke jing kublei ke bekerpang ya pi imes haka na ka benta ke tu ke jing kren bangangit skem ba ublei unang yalam ya pi unang pinshat bor ya pi. Haka ban pinangla ban syakri kambha shushu ya ke kerteng ke jong u. Nga ai kublai ru ya ka praise and worship team ke ba don benta ha ke ban yalam ya ke jing ruai ban penrehem ya ki mensim ki jongi ngila poi artat sha ke ba wai jo ke jing syakri ke jongi ha ke ba ngin ya ruai lang ya ke chorus ke ba khat saw bat hadian jong ke ni ke jing rai ngan ke pat yang sahisi ni imes haka be in yalam ngi ha ke jing duai utrai bat ban pelat ngi ke jing kerku ben wai. Yaro yublei bulapin im yanga bulapin im yanga ngate dalakti ukner ulapin im yanga bat kumtanga it yau ngandang kam it yau ngandang kam it yau ha aker kasngi ngan yang hak majong u ngan yai ya ro ya u o ya ro yu blei bulapin im yanga bulapin im yanga ngatem dalakti ukner bulapin im yanga bat kumtanga it ya u ngan nang kam it ya u ganang kam ijau ha aker kasngi ngan yang hak majong u ngan yai ya ro ya u ha aker kasngi ngan yang hak majong u ngan yai ya ro ya u tungin ya ong lang ya ke jing duai utrai ko kpa jungi upa hapneng long bakhoj ka kerteng ka jong me wan ka hima jong me long ka mon jong me ha ka khando komba hapneng to angi menta ki jingbam jongi ka bahala ka si to ma pingi kirengkang jongi kombangi ru ngi ma pi ki bele sni wingi to wat yalam yingi shigi jingpen shoy hendrai sumaringi na ki basniu na ba jong me long ka hima kabor bakaburom ru halakarta amen hakabawai no tu ai bakajing ai e ka jong Jesus Christ ka jing it ba ka jong blay khpa bat ka jing slok ka jong min sim bakhoj kini lai ha away kin shongrung kat bat ngi kin shongrung kat ba ka jing seng khna bat kham tam e kan shongrung kat bat ki plan bom jukut na ka benta jongi na do menta ba hadu halakarta ru amen